khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka ri China ka la pynkloi ban pynpoi ïa ki namding PL-15 sha ka Pakistan, kaba la pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka jingïadei hapdeng kine ki artylli ki ri. Ka jingpynpoi ka wan ha ka por kaba kongsan bha katba ka jingïakynad hapdeng ka Indo-Pak ka la nang jur. Ka jingïakynad hapdeng ka India bad Pakistan ka long hadien ka jingthombor jong ki lehnoh ha Pahalgam ha ka sngi ba ar, ka 22 tarik u Ïaïong, ha kaba 26 ngut ki briew ki la shah siat ïap. Hadien ki sienjam pynshitom jong ka New Delhi pyrshah ïa ka Pakistan, kynthup ïa ka jingpynsangeh ïa ka jingïateh kular jong ka wah Indus bad ka jingpyndam noh ïa ki visa jong baroh ki nong Pakistan, ki heh sorkar na Islamabad ki la pynmih bun tylli ki jingbyrngem ban leh da kaba tyngeh ïa kane. Kum ban shu pynkynmaw hangne ba u Myntri Kam Poh Ïing ka Pakistan, u Khawaja Asif, u la maham ba kano kano ka jinghiar thma jong ka India ka lah ban pynmih ïa ka thma ba pura hapdeng ki artylli ki ri ba marjan kiba don ïa ki tiar pynbthei. La bud ïa kane da u Myntri barim ka tnat bar ri, u Bilawal Bhutto Zardari, uba la kam ba lada pynsangeh ïa ka jingtuid jong ka um Indus, kan tuid ka snam India ha ka jaka jong ka um na ka wah Indus. Ha ka sngi U Blei, ka 27 tarik u Ïaïong, u Myntri ka Pakistan, u Hanif Abbasi, u la ong ba ïa ki tiar thma jong ka Pakistan ba kynthup ïa ki namding Ghori, Shaheen bad Ghaznavi la pynkhreh tang na ka bynta ka India. Kane ka khubor ka dei ba la pyllait da ka shnam First Post.